Bad kiba phuh samrkhie. Te ïoh pynti. Te bad piat bad sohsaw ne. Lada phi Pynkur de. Te paralok khublei phi baroh. Ka step kaba shit kaba shai ba ki sim ki doh. Sawa mo dang step. Te ba ïeit i dang thiah nga ong ngin ta sngi ngin ïa leit kheit jhur imlang noh bad i kum ban shang pyngngad. Ïa mynta i ba ïeit jong nga. Ani. Nep mo tari. Kai dap na. Don bit thik. Shi glass ni batam da dih. Baphu bai. Bang. Tetap. Bang bha. Nga te da kdut. Nga ba long batcha te. Me, me, nga, nga, mesti, mesti. Ang kruk kruk sa. Chuba shunan di tu phir hai pet kdut. Ang kruk kruk re. Lagan start kali ba gym. Kena no. Te mynta shuwa ban leit jingleit bun sien mo ngi lut por ïa lade khyndiat tok nga bad ba ïeit ban boost ïa confidence ka jong ngi da kaba ngi pyndonkam ïa kane ka QR app mo, QR app kaba ngin sa ïathuh ïa phi kumno ban ïoh ïa kane QR app ba ïeit lah ban ong khyndiat tok. Te kumno ban ïoh ïa kane ka QR app, phi lah kein ban peit hapoh description ne ha comment ngi lah buh ka link ha phi. Te sa download kein ïa ka apps na Play Store, hadien ba phi la dep download kein phi lah ban sign in, sign up da u phone number. Ho, sa use ai number, phone number ha phi. Te hadien kata phi lah kein ban check shuh phi don problem ïa ka dur khmat, dur khmat da dei sñiuh, check ïa sñiuh mo. Ka dei kaba la leh assistant da ka AI ruh mo ha ka rukom kaba ka AI kan peit lade, kan check lade ïa ka dur khmat ka jong phi lane ïa ka khlieh ka jong phi, kaei ka problem kaba phi don. Ynda la dep ban leh ka kamram jong ka AI kin sa ai pat ha kine ki doctor mo, ki dermatologist kiba long experience ba hangto. Hangta kein da ki la check ïa phi, ki la peit ïa phi, ki la lap ïa ka problem. Hangta ki don ïa kane ka dawai pat hangto mo, 2200 ka don san tylli ki product hangto. Te phi lah ban pyndonkam ïa kito. Hooid, ha kane haba ïadei bad ka delivery ruh ka long fast delivery mo, phim donkam siew ei, ka dei beit free, kaba phi dei ban siew ka dei beit tang ïa ka bai dawai. Te kine ka Cure Skin product ruh ka long certified mo, kan ym don side effect ei da phi pyndonkam ïa ka. Ka hooid haduh ba kut long ba ngim pynbor ïano ïano ban leh, long phi lah ban check lade, ban peit lade, ïoh lehse ka dei bad ka sñiuh jong phi lane bad ka dur khmat ka jong phi mo. Te haba ïadei bad kane ka monthly follow up ruh ki leh sien shi bnai kin kylli jingkylli ïa phi bad ïa kane ka diet plan ruh ha kaba ïa ka bam mo, ka lifestyle ka jong phi man ka sngi kin hikai ïa phi. Ïa ka link ruh ngi lah buh hapoh description, ngi lah pin ruh ha comment. Te sa ïa apply ïa u code ruh RIBA100 ba phin ïoh duna dol eh ka ti ïa mo. Te to ngin ïa leit noh Shalom ta mo. Te mynta ngi la ïa poi Shalom, Shalom. Phi ong lum em deng ïa ka jaka thung jingthung. Peit. Lum kaba itynnad ba pyngngad tang ba kham dum pat ka sngi khyndiat eh peit. Ngi ïa phi swak. Am pa, pa itu sngi. Leit thah te, leit thah hi. Thah ma dang ma. Don leh ïa. Tang ba ka jingpyngngad ruh te hai hai. Pynngat ha. Ki sim ki doh ki kham sawa tang ba ngi pyndonkam duni u mic pat tip ïohsngew ne ym ïohsngew shuh ne. Ki la sngew ruh trai. Phi leit khlem wan ruh te dang phi. Wan. Ïa ta ïa peit ki jhur katba ïoh. Don briew ba bam ni u tyrkhang beit kumne. Ïa i shait die sha ïew ni. Dei ruh ong man tyrkhang bam ïa. Dei, briew bam beit. Ba jem. Batai nong comment dei ni ïa. Ba jem boi boi. Namar ba tyrkhang don bun shait te ba man bam ba um long. Long bam. Don tu tyrkhang ba heh kum sha te shi kyndong shi khlaw shi te. Tu te u long beit ba jrong ba jrong te. Ni barit barit te ym tip ra. Te kane ka khlaw ka la sdang jyrngam biang ka lum mut ong ba ki briew ki la sdang thung jingthung. Te phan te lei la mih i sla ba. Te te phi ïa. Te paralok mynta la sdang. Te mynta la sdang shit ka sngi, la sdang wan. Sngi ba bun lyoh. Te kane ka jaka kaba ngi ïeng hangne, hap ngi ïeng sha jrong maw. Sa batai beit kham tip bha namar dei trai shnong. Phi hangne, kane kam dei shuh ka ïew. Wan sa beit, kam dei shuh kum ïew mo. Kane ka la dei ka ïew pumti. Ïew pumti peit. Ade nang kumno katei dei Assam Rifle. Ni hani. Am pyni to tei tei sa Assam Rifle i. Ade am shai re pleng mo. Tei ki building ba heh ba heh tei. Tu dei Assam Rifle. Dei Umiaw. Hani dei Umiaw. Hangne ruh dei Assam Rifle. Hangne ba ngi ïeng mynta pat ka dei ka ïew pumti. Te katai ruh Assam Rifle ruh ka la ka dei ïew pumti. Oh, oh. Sorkar ïoh shi pumti. To kawei ka long ba haduh ka kiei ki ong kane ka block mo, ka hima mo. Hatei Umiaw ka dei ka hima Mylliem mo. Kane ïew pumti ba la dei hima Khyrim. Te tang mar synda ba dei ka um don kawei ka um kaba pynphiah khyndiat tok. Ang tai hi ba don kdai. Hani hajan. Rei ni u kseh pat deng nga i kham pher ni kiwei jait kseh mo. Dei ba dang lung ne sa long kumne. Ai. Ya, ya, kine kseh dkhar. Kseh dkhar. Tip seh, tip dei ra. Kseh Khasi ne? Kseh Khasi ke. Tip don beit tang ar tylli kseh, kseh Bilat bad kseh. Kseh Khasi ke. Te ka mut ni la dei kseh Khasi. Te shatei ba bun nga te te. Te deng te don mot peit bi tnat bha mot. Trai jong ni jaka ke. Trai jong ni jaka. Te paralok shu kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat tok. Lada ngi kren ïa u mot namar ngi dang ïohi ïa utei te ba mot te. Te ngi ong to shibit. Pyni ïa phi sa ka mot jong mi ïeit khyndiat tok. Mi ïeit jong ngi deng peit haduh ba kut namar haduh ba kut ngin ha ka last duh jong ni video ngin pyni ïa u mot bi tnat bha ba shna jong Mahep ba la i kham pher bha. Ngi skhem ba kin ym sngew kumno kumno ba pyni ïa phi mo. Hynrei ngi pat ba ngi itynnad ïa lade te ong to ngin pyni lang ïa phi. Te mot. Te ïa deng ïa wad jhur na shuwa. Te ka lum kaba itynnad kaba pyngngad. Ka sboh sboh mo ne khyndew mo. Ba long ba ka long don shyiap atat mo la. Don shyiap makhna ruh ba sboh. Ba dei ba mih don shyiap ma. Shane bun maw ha stage krem marai leh em. La leh video teng shapoh krem marai. Shatei, shatei te ïoh pynti. Shatei leh maw ba heh, ba heh mo. Nongkrem. Nongkrem sa katei. Dei ïoh pynti. Krem marai shatei te. Kpa Syntiew. Nongkrem ke. Oh, tau. Krem marai ba ong. Dei shatei. Shadien jong ne ka top ma deng. Te ka top shpai te. Shadien shatei. De ni u maw peit deng la phiah ar liang. Ha? La slem. La slem sa. Dei wei nyngkong hajuh mynta la phiah ar liang. Weh. I bang hapat. Ryntih beit naduh napoh shajrong. Lai bynta phiah. Peit phi shi bynta to phiah. Ar bynta hangne. Itu re ba dum shapoh te peit. Shatei shiliang i. Shatei shiliang. Wow. Kine ba jyrngam ne ki dei ki jatira to. Phi leh ïa tu plastik, ap sa plastik ba sawa de ka. Ha? Te ngin ïa khetwa da ki jatira, da ki jatira. Biang de. Lele ra. Ka bun hangne jyrngam jyrngam. Hangne imat bym pat da rep ki briew, ta ka daw ka bun kine ki jhur im, dang ïoh jhur im, bym pat rep, da la rep te ym ïoh jhur im mo de. Ba jyrngam. Te khlieh bad piat te hai re hai jingbang. Ïa kumno ne de. Khlieh bad piat bad sohsaw te. Khlieh bad sohlah ruh. Sohlah ruh bang bha jatira te. Sohlah ba phon te. Ïa kane kein ki ong umjer ha u phlang pait to i. Kine dei ki umjer. Umjer sla kseh ne umjer phlang ruh kumjuh. Ki don ka jingong hana ba lada phi shu mut phi pdiang ïa kane ka umjer em. Pdiang hapoh pliang ne hapoh glass ne hapoh pela ne ha ei ei ruh em. Sa dih, da phi la dih ka mut da phi rwai ka sur ka jong phi kan bang bha. Ka shoh ka jong phi kan bang bha. Mo deng mo. Sha kein. Shu ong nga ngam kwah ban long nongrwai, da dei ba nga kwah ban long nongrwai em. Nga la leh mynta. Tang ba ngam kwah te ban pawnam. Ban ïeng ha stage ei. Kwah ban long actor. Namar nga la don actress lypa em, ngam kwah shuh ban long actor. Te ta ka daw. Hynrei kiba kwah pat phi lah ban shim ïa kine ki umjer jong sla kseh lane jong ki phlang, sa dih, sa practice ban rwai. Ka sur ka jong phi kan palat ban ïoh wan job, kan palat ban ïoh wei tu wei man bha mo. Te ngeit ïa nga mo. Hap leh ba jai kine jatira namar dei jatira ba lyngkot lyngkot. Nga ïohi te jan ïeng maiduh ba jrong ba jrong te dei. Bang da te ba jrong. Bang ne mo. Ding bang ne ba te. Ba la heh bang sa ka. Te kumba ngi ong ïa phi da la dep kheit jhur ngin pyni ïa phi mot jong mi ïeit hangne. Don ne jan mi ïeit jong deng, mi ïeit trai ngar la kynduh mi ïeit. La kynduh arsien laisien. Ani ki dang shu dep buh syntiew man kane. Peit te kumno mynta. Dang buh syntiew man kane 7 tarik ani la ïoh lut. La ïap lut syntiew mo. La ïap lut syntiew, la hap sa ka ñiuh ksiah ba heh leh. Right. La trei lade ma hep hangne. Skuin. Ka ïing ba don. La shu shon dur ong mut re ba dei mut long beit ba dei ka ïing hi te. Peit ne khang tala te ne sia. Syntiew la ïoh la. Shisien lei buh status, kylli briew ka ïing phi kane. Da shon bha mi khur te. Don ba ong, na mut guest house. Mi la dap 3 snem ba khlad. La dap 3 snem mi ba khlad. Nadien te ka dei tang ka tiles beit. Hynrei. Te ïoh lehse u don kiba kwah ban plan ïing, nga lah ban pynplan kumne, ban pynshna noh da ma hep. Kum kane thik ka dei. Tang ba kane ka dei ïing myndai mo? Ïing myndai. Sa peit sa katno pat ka ïing myndai la long. La long trend. Trend ai te. Te. Syntiew la ïap la ïa kyllon la ïap la syntiew. Te ngi ruh video tharai mynta sngi tang hangne hi kut. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei video mo.